ki sngi kiba mynta ngi ïohsngew ïa ki thma bad ki jingbyrngen ban hiar thma ha kylleng ki jaka jong ka pyrthei. Kum ka nuksa, hangne phi lah ban ïohi ïa ki kali thma kiba la pynkhreh da ka NATO ban ïaleh thma pyrshah ïa ka ri Russia lada ka Russia ka nud ban kurup ïa ka ri Ukraine. Phi ïohi ruh ïa ki briew kiba leit ban pyrshah ïa ka ri Russia ha khmat ki embassy jong ka kiba don hapoh Ukraine bad ha kiwei de ki ri jong ka pyrthei. Hapdeng jong ka jingïakren shaphang ka jingsuk bad ka jingpyrshang ban wanrah ïa ka jingshongsuk, hynrei ki khubor thma ki dang ïai sawa jam kumjuh. U Jisu u la dep ban kren shai kdar ha u Mathaios kaba 24 lynnong, ka dkhot kaba 6 ter ter kaba ong kumne: Phin ïohsngew ïa ka jingsawa ki thma ba hajan bad ki khubor thma kiba sha jngai. Ka nuksa shaphang ki khubor thma ba hajan kiba dang shen eh bad kiba dang ïai bteng haduh kine ki sngi kiba mynta ka dei na ri Burma, ka ri kaba jan eh bad ki ri jong ngi. Nangta ki khubor thma ba sha jngai kiba la pynkhynñiuh ïa ka pyrthei baroh kawei bad kaba la pynlong wat ïa ka sorkar India ruh ban phah mih noh ïa ki nong India napoh ka ri Ukraine, namar ba ki tieng ba ka thma ka lah ban khie ha kano kano ka sngi. Ym tang kata, hynrei ki ri jong ka pyrthei baroh kawei ki phah mih noh ïa ki briew ki jong ki kiba don hapoh ka ri Ukraine, namar ba ki tip ba ka thma ka lah ban jia ha kano kano ka khyllipmat. U Jisu u la dep ban kren shai bha shaphang ki thma ba kin jia. Hynrei u la ïathuh pat ha ngi ba ngim dei satia ban khuslai naba kaba kut kam pat poi. Nangta shuh shuh u ïathuh ba kin don ki nemsniew, ki jingkhynñiuh jumai ha kylleng ki jaka. Bad na ki statistik ngi lah ban ïohi ba u jumai ba bun eh dei ha kine ki sngi kiba mynta, bad ki jingkhynñiuh jumai ba khah khah, bad tang ha u snem 2021 ki don ki jingkhynñiuh jumai haduh 16,864 tylli ki jaka, bad lai tylli na kine ki jingkhynñiuh ki dei kiba poi shaduh 8 magnitude ka jingkhlaiñ. Ngin ïohsngew ïa ki jumai, hynrei u Jisu u la ïathuh, wat nym khuslai naba kaba kut kam pat wan satia. Kin don ruh ki jingpynshitom beiñ ïa ki bangeit ha kylleng ki jaka, hynrei kane ruh ka ïathuh ïa ngi ba ka jingkut kan ym pat poi satia. Kan don ka jingphai dien jong ki bangeit na ka jingngeit ka jong ki. Kin mih ki nongïathuhlypa ba lamler, hynrei kaba kut kan ym pat poi satia. Ka don ka jingïaleh para briew, shi ïing shi sem, namar ka jingïeit kan man khriat, hynrei kane ruh kan ym lah satia ban pynpoi sha ka jingkut. Mano ba lah ban lait im ha ki sngi jong ka jingjynjar? U Jisu u ïathuh, dei tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut, kiba ïeit ïa U Blei bad kiba leh ïa ka mon ka jong u haduh ka sngi jong ka jingïap ne ka sngi kaba kut, kiba lah ban lait im. Hynrei ka don kawei pat de ka khubor kaba shai bha kaba u Jisu u la ïathuhlypa. Phi lah ban lap ha u Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 14, kaba ong kumne: Ba kaba kut kan wan dei tad ynda haba ïa ka gospel la dep ban ïalap sha ki kynja bynriew baroh. Ki thma, u jumai, ki nemsniew kin ym lah satia ban wanrah ïa ka jingkut, hynrei dei tang ka jingpyndep ban ïalap ïa ka gospel ha kylleng ki jaka, ha kylleng ki jaitbynriew, ba lah ban wanrah ïa ka jingkut. Hooid, ka jingïalap gospel ruh ka la ïaid stet bha ha kine ki sngi kiba mynta, khamtam lyngba ki jingïarap jong ki internet bad kiwei de ki lad pathai khubor. Hynrei ki dang don sa tang khyndiat eh ki jaka ha kane ka pyrthei ki bym pat ïohsngew ïa ka gospel, bad kine ki jaitbynriew ki dei ki jaitbynriew ki bym pat treh ïa ki internet ne ki bym pat treh ban ïakhleh bad kiwei pat de ki jaitbynriew kiba nabar, kum ki jaitbynriew kiba sah ha ka dewlynnong Andaman bad ki jaitbynriew Badui ba sah hapoh ka ri Indonesia. Ainguh ïa U Blei namar ka ktien jong u ka ïathuh shai ïa kiei kiei ki baroh, bad ka khubor babha ka long ba ki sngi babha ki la nang kham hajan, bad ka hima ka jong U Blei ka la nang jan. Kaei kaba la ïathuh lypa la nang ïaid pyndep. Ngi la tip shai lano ka jingkut kan wan, wat lada ngim tip ha kano ka sngi ba kan wan. To U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin ïaineh haduh kaba kut, bad ruh ba ngin ïeit ïa u da ka dohnud baroh.